hagan nga por nga khos nga bhai pi parlok sakan nga video hagan nga por hagan nga video ngan pan ep ba ilek ban yo I ya unyo krem dan uwe krem hagan nga jaka kaba ni khot ka kum ga am krem scott hang ne ka chaka don sibun ki krem bat ki khor kharam bat ki mau re we nakine de krem de uba kham he uba la ki brum swagi jusem kila shem u bat ki chupendon kam ya u ban ri tengen ban song ri slap haba rep lengkha re om tang ki bru ki bari tengen hangne kimrat klau mansua ki juwan ban ri tengen hakane ka chaka une krem bunsin hi laju shong balaju labha da kipseng hangne ki brew ki ba ap masi sane ki jia kentu ya kipseng bat kumju mentapat la duna ki ne kipseng bat la ki masi haba jor slap kino ap ki juan shong ban ri tengen hakane ka krem tikine ki krem barit mentange phi de tangki kiba katokane ibang squat ban phi ki krem ki barit mo kiba pay na kowe ka jaka na we umau siang sawi pat baki mrat ki mreng ki jo yaj tekane dega nanti ban lej pe tei mo siang pilaban ibu tei mo siang apo jong tei mo siang don krem bat ka ka yai lengba jong kane krem ngangal de ngampat ju poi ngajus ngoy khana ba don ka krem hang tuma ndre ngampat ju poi hakane jaka ngachu elti nang to na rum khandiat ndre ngampat ju wan ban rong hapo jong kane krem ndre hakane ga sengipat nga layolat ban wan ban nga ban sakhi da jong ikman ya ga jing itnat lakum ka wei ka jing ka bahe hapo jong uneu mau siang dang ne ka jingkut jong kane ka krem jong neu mau siang kane ka klau datap da dagi mau bat ka uneu mau siang bahe bat ki krem ki ju krem abarok saudang jong neu mau pe mensua kumang ong mentan ba hauneu krem lajur tengen daki seng bat ki we pat ki merat barit hagane ke saka oh tino snap ga mungkin dinner ka be ha Sian kau sian snap baik sen oke ayo sen oh ini kan ayah ini nih hah neo mau siang bahaya ha to ayo neo mau siang mo mentangin lej bandrong sate sakmat jong kane krem bet kane ga kami kaya lengba hapo jong no krem
Hagpar liur te kapahe bhaga kawan to na neng barka mi nang ne menta le portlang te la duna ka khendiat nang don basa ang to krem ikane de ka jaka bandrong sene sa krem kane nang ne sa te try la khatsau khasan metar kata de latikna khatsau khasan metar te kladon bet bat ka jingjrong macane sa ka jingyar tungka de sa ispeu ne khatar metar ka jingjrong jong kapat ka rinjeng kadon bet reol ne nyauput dan kisah ka kiba omdon kumta lakum ko wei ka ying kabahe lada pensnai ka pegete ka jakang pe kabaga ka wan ngangal de nga itnat bhaya kane kacaka batang go hi ka ba nga sipting namar ba kiong ba hangne jor tingan ki psen ba kidon sibun ki thleu ki baret ki ba hisa ba kumba ki psen ki song bar ki yel ti hiro te parla kumno phi kane kacaka dasing bha bu hajing comment jong phi kumno phi kane kacaka dasing apit kane ko video hadu bukut bat like bat kum ju share seki pat bagi lam ni kane krem ko badan hang ne ha than jantia mo sawar jantia war serasa than umlaram barkane krem ga don ga jan barkane ga snong thang buli gi juya shong ki trei sakane ga jaka bet to publish bun sama page hadu bukun saya akan dapat hago ipat ka video didn't how irheno Dalam mengidur miat hintai hanya dipendap di durmiat bengkap ngejuya alang isirto